Nakajing penpau jing sngokya ki MDC Kalyang Persha Hakasi Hills Autonomous District Council KHADC baka Executive Committee bementa balam khmat daka Voice of the People Party VPP kathung dau bamdai upara jaj benriu kum u Special Council uba Winston Tony Lingdo u Chief Executive Member ka KHADC ulaong hakajia lang batki haka life way tarik uleber arja arpunriu kajia kran kalalong kabasngut tenat bha Habakran sikilat patai kubor haka artarik uyayong arhajar pun rio uba Winston ulaong. Bahadian ketiga jingalang kimi ban kran dakumoy pat. Ulaong baki MDC liang persya kitmu ban leka yo nong sanhima dakabakran kumtei Henry kila day ban sngotu haka por bayalam maki yaka Executive Committee peminswapat kitung kat bamon. Dakabapan syai bagajing tung yo HL Shangraiso Senior Advocate kumu Special Counsel ban mi khmat yaki kattu kat ni ki mukaduma uba Winston ulaong baki dan ru ki nong sat an ki bade ki parajat benriu ki baka council kala thong bat kadang wat shu yaki batbet to ka ba ningkong mga syukwa bat pensyai hadin ka ji kendu ka jonga batki haka tugas ngi haka lai foi terik ji sya ngala sutunat ba ade ka sin ka beningkong de sing ngala ban ong ba ngi yo ban phliu jumot la de ban ai jing mot kum to mo andai kila yo hi ban kali jing kali babon ban ngaru ayo ban pensyai ke babon ka bai de na du ka jing thung ka jongi yo pleader na du ka jing resign jongi pleader jongi ru ibarem ban na du ka jing sha suspend jing secretary na adep ban batai lu di kita tinggal ayo ban keren ru ya ke edi rules andai haka bai de bat ka jing kali ka baki kibu ba kumnu ngi thung ya ni tai tinggal ayo ban pensyai kila ya menjur kila ya sutu kila ya haka jingpet ke juga kan ya snow baki kim dan ni issue haka bidi ba tandai ke ke ba pen kendet yang kalong ba hadin baki mi dang ni kumbang ong hadin kata ka jing ya phliu jumut ke jing ya keren ke jungi ka bolong ka ba seiso ba andai ga sulingo pade ba semi dang ni pade ka statement ke jungki ka along dong kumbai tinga sutu kan ba long kumi gini ka kam ka bolong serious hadu kan ni ba financially politics sa ru kamlong te nga daka jingkeluj mesim nga khot yaki ngai ban ya phliu jungmut batki beryo ban ya keren chibun kli ki kam mangala sultanat ru tu sin bangila ayo haka sin ka beningkong bangin yo ban ya keren chibun kum ki kam ban ya tei we mo andrei ka bang solingo kalong ba maki ki ong bangilingo bangi thong yo tau lawyer jungi na standing counsel jungi bomdei u nakani ka jalla ka jungi andrei koi banga syukwa ban bu jingkeli kani kam dei ka sin ka beningkong ba district council ka le kata halien ka jing pensyai ka jongaru ba ya uni ngibu tang iwi artli kies umdai baro ti mentang ala benbu ka ju ka jingkeli kumno ha kapor jong kiru kibu yu musika pada bali ha tu pom julan bebu jingkeli bali ha tu pom julan berlengo manu ti kata ka dika ka bangas ngo nasong thomula ka ju kapor kai namar ba long ha kapor ka jong ki ka long be ha kapor ka bangile mangi pada kilengo ti nga sudan tang ni ka we ban ong to dang yelengo ki balang rang lengo setu hendrei kombang ila pensyai na ka kapor bangi thong yo ni bo de senior council bat bo un fight ya ka kies ka jongi bat hadien bangi thong yo ngila dap ai ru ke instruction ba ka kies ka jongi ka long ka ba kongsan bat bu de ban yo ya ka jing job na ni de ban ni fight na mata jongi bat kata hai ka dei ka bangi angnot ti kumbang ong mentan kam dei boro ki kies ki bangi ai u Kidan ki lawyer khasi jongi ru ki junior ki bangi la thung kum ikong sabatini nong beri ikong Olivia Bank but kum banga ong ru ngidang wat shu lada dang don na ki paradok parasnam ki jongi ki babet ban ya sa ya ka kies ka bidei ba district council ngidang wat mdai bangi ngimwat and ngin yelan ya ka eipat ya kata nomor ba don shisha pada ba kim ki lawyers ki jongi wat la ki don ki pat long ki seniors ti lo halor kata ka nong rem ngapen kesan yang yele die ba ni thung ya u ba asu tang hai kies umdai baro ti ai ba ki ba lengo ku mo mantan ki dang lengo namar ba hakapor jong kiru ki ai ti kasulong thamula pat ba dangila le mangi pare long kin det kin lengo kin sngu mong hanu kata tate kasyong haki halor gajing thau ya ka committee banya kran ya ka rule shispa arpupra hakabala ong ban penrung lang ya ki MDC kaliang persya ulaong bakabu jing artatin banya trai lang namar tangsan minute baki mi na kamera kila kran na khongpong pi ya nilai phliu jing mut chibun hak bai de ka tu hanrei ngai hadin ka jingmi ka jongki nang ni ka ba kumanga ong mene ka hapreng ka jing ya sultanat hapreng ka jing kemen mo ba ngin yo banya trai lang
Andai mentah kawan ra ka mensim ke jing arta tien pi hanga nomor babeli hak por be yakren bat nga hang ni lai sutunat mi san minute nang ni statement kala long dukung wei ha pi kwa ba ni le politics ni ka kam ka ba kerki ka kam ka ba long kongsan yang i hagani ka por te nga tengam sula pliang nomor ba fi na ka por u leader opposition u juong be ba kaliang yatai nga ngam i gandon kata ka kanu kata ka jing yatai te sakawai ru ka ba bu balong kaba confuse yang nani ba kaba smooth thamula kalong ba kumnu ngini address ya u leader of opposition na kaliang ya tai kai ti kumbangong mentan oi tu singi tingi so shisha bangi ya don ngi ya tai we hindai marsen mi dang ni tang san minute don ka statement kala ti katai kadi ka pa nga na kaliang ga jonga ba na kaliang ga jonga isi ga jongi watla ngi la ong ya ki ru ba ngin ya kan thup lang Andai kaba fi kasilong dom ta kan pibu jingkeli bat haju kapor fi as budak jingkendit nadien tingin ya trai gumno kan ti takadang ong wal ile politics kani kadi ka kam kaba yedai bat parado parasna jui bidai kari ki jai berde ko jungi haba ngilai kren da ka jing shai hangni apo ka kamera ka junga andai da lai mi pada lai kren do kumwei te kata so ya hap kan ti fi kwa bile politics ai ba ki ba jungi hikin ya bishare kata nama nakaliang ka jungi hingi don shisha kata ka jing angnot ngin yo banya keren shisha bangin ya phliu jing mot shisha ka beidei bat ke edi rules shis pa fo pra bat ki kendon ki ba ha apo kata ka edi rules kumno bangila banya keren banya phliu jing mot ban pen kalai ka andai kumangong mentan ka kam ka balong serious hadu kat kani ka beidei bat ka ri ki jai ban riu andai hinjele politik sa kamni tengam soi hap ke ti ke ai ka bangi ya keren la sultanat ndai nadu ka jinglingo ka jong phi ka bangi thungi ya tau standing council jongi ndai ba ki ru ka wanra ka mensim ka jing artin kan hadin ba ngakhot yaki de ka jing kelut mensim bangi ni yo ban de phliu jung wat ndai tang san minute hadin pade phila ya keren ya ke ai ka bangi kham ya keren ngi hang ni ro gam so ya ha ke ya kata Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya